Bakran berkilap saya kebuar hari melawai ke jengelang executive member katna taung komiti ba polling do loi thu ba ka jikran lami karai ba council kan bishar mnya shwa ke ke jingete hapren kite ki prash nong ki bukwa ban mi no haswa ke pnya so mun shwa sakatong komiti ulai thuru ba dian bekila de ban bishar mnya ikot kisla ka council kan sa simpat ya ka benta ka ba ar kata bakin pha ban le hi markmat sa kite kisnong ban yo sngo markmat nak pai ba ya ka jingso ko jongki lani ban sim da ka jingsoi pai ba halo kate ka benta hadin jong ka jing pensau syangi naki pratali ki dor warsnong ki badan menta apa jongka nongpo tahun komiti kemudian khat pratali ki snong batka ka jengkwa ka jongki ban dissociate lani ban wengno lani ban mino naka tahun komiti de naka dau ki ba bun ki ba kamtam ka jeng pensau ka jongki ya ka bakin hab ban bud yaki babun niki kendon pelabu dari nika act kepada day buat ke tahun komiti 1960 kini kisnong kide kiba la don ke tahun komiti don niki kiba rung hakis nem ar hajar shipau don niki rung shwaya ke taru de adin jong ka jing sko ya boro aliang mentan ke balong ka dispute ka kum ka jing ya kerja ka jong ka jing dei bat ka jing beteng jong ki banne ka tahun komiti de nilarai da ka jing ai jumut jong u local MDC larai ban chania ba ka ni ka department kan study ya ki kot kisla ki dulir ki record baro ki ba dei bat ka jing rum jong ki ni kisnong ka tahun komiti hakisnam ki paladap nangta ban penlong da ke ida da ka baka council kan pha ban le ya ka spot assessment ya ka public opinion lani ban bakini kisnong kin ai da ka written representation rengkat ke jiksoi jekinong song bat hakajuk ke pot andang ladap ban shim yaki ni artli ki exercise ki beron kam ngin sapoi syakarai hadin ba ngilala ban correctly ban assess ya ka jing ya ka status jong kini ki shnong kat kum ke jing rung ke jong ki haka tahun komiti haki snam ki beradap bat kumju ban pentikna ba ki pajba jongki niki pratli ki dorwasnong ka view ko jongki lakalong for or against ka jing yai beteng jongki aga tahun komiti haba juba halo ka jingkli ba poloi thu bakadawi ka bakitei prasnong ki kwa ban mi no nakanong po tahun komiti kalong ben bakai ka jingkular kampen roi hakisnong ki thau ki bakiyo kam urlong satya kidon ki conflict ki jongki kidon ke jing pensco ke jongki ba ya ka developmental activities ke ba ke tahun komiti kala kular pan poi kam champoi lani kam champoi lut ko baki kemilanti ka jing dei bat kene ka town planning act ka jongi ka bai dei bat ka jing constitute ya ke town committee da ka jing shimbenta ka jing jit ki committee ha ka bai shimbenta lang daki nong shong borok ki bereki nong shong jong kori India ha ka ni ka benta ngala ada ban penchai ba dangshan ka ni ka department kala de ban shong ka internal meeting bat ngi la propose bangin ra no da amendment ya ka ni ka act ba ha ka jaka jong ketuka kentin baong citizen of India ngin substitute no ka da ka kentin khasi resident of the district ini unong shong badai khasi jong ketuka district ka jing longsor jong ki nong kendong ka dei ka ba ngimla shu ban len kam dei ka proses khamtam mentah da ka jing kiu kensan jong ka tourism kum ka sektor ka padon kam bah ha ka yo ka kot ngi i ya ka jing mi jong ki resort ki guest house ki homestay sikeleng sikin nong kendong
Dia ke pamut pa ki nong-kendong jongi kim dei syu kumbang idon ke traditional view syu pang ki nong-kendong rei klalong ki sorrit but nak kata kadau ke don gam ya ke regulation ya ke authority ya ki an ki kanon ki bala bu renti kenang ba kan long ke jeng mendoi ba ke jeng da ya ke interest ki pai bai tin reha ni ke benta ke liang ke jongi ngilong neutral ngihap ban sengap ya baro yang mamla but ngin sashim ya kemang omne ki sen jam ki babut bat lada don kam ngin lum ngin lang biang ya kajing ya kedua bat kini ki juk ki ke komiti bat kini ki snong hadin bangila depan study ya baro ki dulir ki bai dei bat kini ka kap hakan nong po tang komiti ki dan hadu ka khandai tli ki dobar snong bat na ki tei pradli ki lai khun menta lalai snam ban no ya dia ngila bat ong ba kajing don jeng keliang palat jong ki isi ru kelak pensuki ya jing terkam jong kata te kalong very natural bat hakini ki sansnem baladap kompetip ngila don sau teli ki isi kata kade kowe kita pensuki ya bun ki kam di tang kani